jong ngi ki casual staff jong ngi ki pynkdor ki kti. Ngi lyngngoh kaei ka jingmut jong ki. Ha ka por ba dang im ki lok ki wan trei hangne ki kheiñ beit ba u dei u briew bajok. Te ngim da lah wan ma ngi bad ki lok ki khun ki ksu ki ong beit ba ngim ithuh. Kaei ka jingmut jong ki ba kim ithuh ïa ngi. Ki nongtrei casual jong ka skulbah North Eastern Hills University hapoh ka shatri jong ka All NEHU Workers Union ha ka 18 tarik u Naitung 2022 ki la shim ïa ka rai ban bteng biang ïa ka jingïakhih ka jong ki na ka daw ka jingsngap mynthi bad ka jingbym suidñiew jong ki nongpynïaid kane ka skulbah halor ki mat jingdawa jong ki ban ithuh noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura. Ha kane ka sngi ki nongtrei ka NEHU ki la ïa mih paidbah biang ban shong kyllaiñ myngor ha khmat ka ophis jong u Vice Chancellor bad pynbud da ka jingïaid paidbah sawdong jong ka NEHU. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka All NEHU Workers Union, u Bah Napoleon Ïawphniaw, u la ong ba ki bor pynïaid ka NEHU ki la set tulop ïa ki nongtrei ha u bnai Jylliew ba ki la pynlong ïa ka jingïakhih bad ki la kyrpad ïa ka NEHU ban pyllait noh ïa ka tulop jong ki. U Bah Napoleon u la pynsngew ruh ba ki nongtrei kin ïai bteng ïa ka jingïakhih lada ki bor pynïaid kim sngap ïa ka jingdawa ka jong ki. Kiwei ki mat ba ki nongtrei ki dawa ki long ban ïoh ïa ki jingsiew equal work, equal pay, ka maternity leave bad ka jingïoh jingsumar na ka health center ba don hapoh NEHU. To na ka liang ka jong ngi kum ka union haduh mynta sngi ba ngi la rai ka long ba ngin don ka indefinite hunger strike. Nangne shakhmat man la ka office hour mynstep 9 baje haduh 2 baje janmiet ngin don beit ka jingïakhih jong ngi kaba khlem pud. Ba nangne shakhmat da dei ba wan committee thymmai committee ba kum kano committee ruh ba kloi ban sngap ka jingeh ka jong ngi, ngi kloi ban ïakren ki shapoh. Ba hajuh ka por ki paidbah kim pat lah ban leit trei, ki nongtrei ki dkhot union kim lah ban leit trei. Kin don beit shabar hi, ngin sngap beit, da lah biang ka jingïakren te long ngi lah ban trei biang kein. Ngi dawa hi ba long ba ki bor ba halor kin ai ïa kata ka regularization. Kaba nyngkong kata ba ngi kwah. Bad kaba ar equal pay for equal work kein. Ïa ba don hok ban leh regular ai regular noh. Ïa ba don hok regular ai noh equal pay for equal work kin im. Kumba long mynta te ka jingïoh jong ki regular. Ka nongrim kaba ngi sdang ka jingïakhih ruh ka dei na ka daw jingïoh bad jingïoh. Nuksa ïa phi kumne mynstep ba dang ïakren. Ki don kiba ïoh tulop mynta 473 shi sngi. 473 shi sngi up down hapoh Shillong nangne Shillong. Pyrthei mynta kim im shuh. Ka NEHU ka la jngai palat, ki hap beh dang step shong taxi. Te bun kine ki jingïoh jong ki te nor tang rim ha ka 27 tarik bnai April mynta u snem. Ki submit ka charter demand sha ki bor bahalor ki NEHU. Te na ka liang jong ngi ba ïakren bor bahalor ym sngewthuh sngewthaw. Da kwah kdew ïa VC ruh VC ju don shane, VC ju tip ba shu leit jleit lynter beit. Da ba ngi wad acting VC ruh acting VC bym ju don, acting VC ruh shu stil lynter beit. Te halor kine krum kram ka jingbym sngewthuh sngewthaw ka long jingkulmar jong ka university ba long haduh mynta. Te na ka liang ki nongtrei ba don hapoh ka shatri jong ka All NEHU Workers Union la sdang biang ban ïa shong khlaiñ myngor kumne. Kaba long ba long mynta sngi kumne na ka liang ka jong ngi. Ym dei tang kane long tang jingsdang ka jong ngi, ki sngi ban wan long ngi dang ïa bun shuh. Ngim don kata ka mynsiem kaba sniew ba long pyrkhat sniew kumne mynta ki bor bahalor. Ngi ta ka jingngeit jingshaniah ïa ki kein. Ngim poi kynmaw ba long ba ki kin shah kylla ïa ngi kein. Haduh 1 tarik, haduh 5 tarik, haduh bnai ba la dep haduh mynta 5 tarik kein. Haduh 18 tarik mynta ka sngi. Ka long ba ngi lap ba long ba kine ki shah kylla kein. Long ba VC ruh shu khlaiñ tang ktien. Phi, ki shu bang tang ktien. Te kam poi sha ruh. Te ngi mynta long ba katu ba la dep tang 5 sngi te mynta ngin sdang ba jingïakhih jong ngi. Te da kim sngap, last option ngi mynta ngi ïaid sha bor bahalor, ngi hap ïaid sha court ruh. Ba 22 snem ngi trei. Te na ka por sha ka por nga sa kylli ïa kita ki kam ki jam. Nga ong ka file jong nga ka poi sha ei ka la kumno. Nga leit na kawei ka kamra ki ong ba ka file jong phi ka la ïaid. Te nga leit sha kawei ka kamra, ka jong ka jingjuba ki jong nga. Te nga ong kein sha ei ka poi ta ka file, ki ong em ka la nang ïaid sha khmat. Te nga ong ïa ki kein ba lada ki pyntrei hok ka mat, kata ka la dei ban poi em naduh 2000 nga ong jong. Haduh mynta u 2022. Ka shu sah pat beit ka file. Te ki officer hangne pat ruh ngan ym jer kyrteng ïano ïano ruh. Namar ba ngin ïa kiba long regular ki don ka khmat ki peit ki i. Ïa ngi ngi da leit ki casual ki campus ne ground kim i. Te ka shkor ki ïa sngew ïa kiwei hynrei ngi leit ma ngi ki set lut. Ka kti kiwei ki leit ma ngi ki kren ki khana ki pynjrong ka kti ka kjat ba kin trei kin kta hynrei ngi leit ma ngi ki casual campus ne ground. Ki pynkdor ki kti. Ngi lyngngoh kaei ka jingmut jong ki. Ha ka por ba dang im ki lok ki wan trei hangne ki kheiñ beit ba u dei u briew bajok. Te ngim da lah wan ma ngi bad ki lok ki khun ki ksu ki ong beit ba ngim ithuh. Kaei ka jingmut jong ki ba kim ithuh ïa ngi. Ta ka jingïatip lem jong ki da dang don. Kata ka jingïoh tulop ka jong ngi ruh kaba ngim hok kaba man bnai. Naduh ba nga wan trei ma nga nga ïoh 50 tyngka shi sngi. Haduh mynta nga trei, nga trei, nga ïaishah shitom, ong ba kata ka jingïaishah mo kan ïoh kata ka jingmyntoi ngi, hynrei kam poi shaei shaei ruh. Te mynta ruh kata ka jingïoh tulop jong ngi ruh ka bym biang, 22 tarik teng teng, 23 tarik. Te ngin na kylli balei slem, ki ong beit ba um don uta, ki ai daw beit ba um don uwei ba heh, kumba tang um don uwei ba heh ban sign kumba ngim ïoh. Te ngi sngewsih ki namar ïa ngi baroh ki pyntrei ruh ki kam, kat kaba ngi trei ngim ju ong em ba ngim lah. Ngi trei. Te ki na ka liang ki cleaner sa ka long kumta hi, ki cleaner ki phah trei lai tylli ki kam ruh, ki trei kim shym ong ba ngim lah, ki trei hok hi. Hynrei balei ki kheiñ ïa ngi kum ki mraw. Ngin dang ïaleh kren hangno hangno, ka wan beit kajuh ka jingkylli kaba ym don ban ong iwei ba kin ai mynsiem ïa ngi kein ba ngin ïaid sha khmat, ba ngin leh kumno kumno.